Haka arpu arteri ukula lingkot arja arpusan haka janmet riu beje tamaye wei briu la yo ya ka SMS lingba ka phone no number ubam la bantep haringkat ke Byrngem banbo bon teli ki bom hapo Nongbah Shillong. Unong pa SMS ula penpau la dia bo de Dkhot jong ka Bhoi gang la ong ka Kyrwoh no SP ka East Khasi Hills district haka janmet jong ka arpu lai teri ukula lingkot arja arpusan. Kibor pulit Maria yo yak FIR kila register mo kaduma hasadar police station banakaliang joko special operating team SOT mar kila shimkhia bot penlong yak Dkhot ringkat ke jingerap jongki pulit Naki district Bamarjan. Haka jing twet ke bashimit ban lap yo teu brio ke special operating team SOT kala yo ban kem yo Edward Mayong lai punyo snam karta nak jakasa bashipor jongu haluwa new colony Laitumkhrah. Yaka phone nakabala penmi yaka jing Byrngem ban Pynbthei bom la yok kurup bat kipulet kila ong ba omla ban ken light yaka di ka jing ade jong u bat kanu ka kun hon le no haka di ka por nemar ki don ki sakhi ki ba pengat persya yo u nakane kipulet ka district kidang penlong yaka jing khanra ka bajur habaro ki jaka haka Nongbah bat ka jing penklan yaka jing pahra po ka district ban khanglat yaki nu ki jing thmu ban Pynthot yaka Republic Day. Kipulet kila kerpat jor ya kejinga trailang jong kipat ba bat na kabenta kinu ki kam kerke kipat ba ki dewan phone syaka tharat ba jantam ha police control room how number nriu not khandai wei khandai nriu saw nyo khandai lane phone how number iwei ar na kabenta kejinga rap ka bakloi jong kipulet. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.